Shen yn sa pyllait paidbah noh ïa ka music video kaba la ai kyrteng Duh Duh Bhoi Karo ha ka 18 tarik u bnai Naiwieng 2023 ha ka por 7 baje eiei janmiet ha ka YouTube channel kaba la ai kyrteng Nongbhoi Channel. Ïa kane ka music video la ak kum u tiengshop da i Kyrmen Tmung bad la ak kum i Puron da i Ai Grisha Wahlang. Nangta de i Fabian Makri bad i Neverless Nongrum. Ïa kaba la rwai da i Augustine Maring bad la direct da i Yoses Maring. Kumta na ka liang kiba don bynta ha kane ka music video ki la kyrpad ïa ki paidbah ba phin ai ka jingkyrshan ïa kane ka music video kaba thymmai ka jong ki, khnang ba kin ïoh mynsiem shuh shuh lyngba da ka jingkyrshan jong ki paidbah ha ki sap kiba ki don kum ki nongak video, ki nongrwai bad kiwei kiwei de. Da kaba phin ai ka jingkyrshan ba phin ïa peit ïa kane ka video ha katei ka sngi. Kaba yn sa pyllait paidbah noh ïa kane ka music video Duh Duh Bhoi Karo. Duh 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 ha nga dang chi leh sarong. Duh chi kyntien ha nga to kren to ong.